pedeng jongi ngi it palat ya keding penkiang barabor henry ngi ting ban pediang ya uding bak kenjang bayang kenjang balong kada kasing jongo balai dena kata kadau wan haba ngi rung haka ayom land ngi buna pedeng jongi ngis ngokumen lada ngilaban le minimum lada ngilaban pindap ke baritam hakane ka ayom len namar bale ngiting ban yino ke baro bas pensnobha yangi man ga kelema kala banlong ka bayade bat ka bam gadi kala ballong ka bayade bat ka jingdowai jangi kala ballong ka bayade bat ka por ka bange pallod kabala ballong ka bayade bat ka jingade jangi bat ki parabruyu ngimju wanra kano ka jimpin kala ha ka jingem jangi wan ha ka por landru ngi em kumba ngi shait em barabor kalend kalong tang ha ka kots sada ne ha ka jinglenium henry palat ya kane kam jujia haka jingem jongi nagata kadau jisu lakeli yangi kamintoi ayu ya uburi ban yolut na dong shadong jangane ka parte henre du ye ne jot ya kamensiam jisu wong ban risumar but ban tingkai ya kamensiam ngidon kam barabor ya uta uding kenjang balongka dakka shinjong oblai haka jingem de lemba ka jing pediang yauni uding bakenjang ngilaban pinpura ya ke dim bana ha ka jingem jongi buna pedeng jongi ngi yai ngi yang ngi tre ngi kata ngi duai ngi le na dong shadong kalam uni uding kenjang ngi rabarabor ya ke dim pen kiang ha ka jingem henre ujisu pat uwan terwahangi ngi haban long ki kun ki bapura tat hadu bangi kloi ban pediang ya uble ha ka jingem jongi habangi pediang ya uble ha ka jingem jongi ngi don kamban pen kalabun ki binta jonga jingem jongi ngi don kamban tau tu mai ya ka jimod jim barkha jongi kakum ka jimod jonga uble hangda ngi stang ban yid ya ujisu kangda ngi stang ban pendimai ka men siem jongi hangdang instang ban sauto ka jingim jonga ka stang ban yo ya ka jingmod ya ka jingi jongo blai ko himmen ko para ha ka ne ka porland treshitam ban pinwandur ya ka jingim jongi da ka basautu shai kadar ya ka jingkon ya ka jingdawa jonga beneng